ai ku blei fi baro iwe piwe ki parwengen ki paralok hagak teng ke batiang tam ke jong Jesus Christ ka benta bangine pet ya ke por kalong u briew wa shaniah how try ya ka ba pensyong no rem na ka kitab Jeremiah kal na bakan nyu kot ben nyu bat ko pra ka bang suk tau briew wa shaniah how try bat ba ka jing shaniah jong ulong try na ulong ko ding wa thong hajan ki bat ba pur ya la ki thiet hajan ka wa ba shep ding ha ba wan ke jing shit ndai ka sla jong ulong jerngam bat ha ka snem parang ring kyang unam sumar ku slai lemni unam pep ban sei so u Jeremiah upan siyem ya briew ba shaniah how try ulong kum uding bathung hajan ki haba ka jing shit ba ka jing rang kyang henry ki sla ki ai jerngam bat u sei so haman ki ayom ka kren ba briew ba shaniah how try dan bala ban pen ki ya henry u yai ne skem la ki jingmut ba ki jing perkan ha ka jing dei ba du play dan ka jing shapti wat la ki jing ba ki chipen wet ki ba bun jan u ya kendu henry ha ba shaniah how try u yo ka jing tingen ba da ka jing suk ha ka ban sim ka jing shaniah how try ka long ka wei ka banta ka ba kong santam ha ka jing ki bangen namar uplay ulang bala bat shaniah namala khot engi shakani garanti bangina bat shaniah haga por baro ulong ubashisha bam chukala udom ino ulong unong yarap jongi hapdeng ki jingkut lan bar ki chipting de tang mo basngau thu bar batip ye ki jinon kam jongi watla ki la ban kala henry ma uyaisa bom jukot haka shiti kong Tesla nil number sant korap sa kong ta ubar khot yepi long bala bat shaniah ubala ban le ru yagata bat haki sam ru kalnong ka ba arfu ad khot ka san kilak ang hami de la pen la yeki kila shaniah hami bat kim shim la yo le ra haba ubri unang bat shaniah how try play kloi ban pen la yo na ki jing le ra haba ngi shaniah por ka chimpan Tau Jesus Christ pada kasnam jauh Jesus lasaj pada pengkut naki poparo kasam kabalai pusau dekat poparo atuman batu kami ba utrai ulong bapa suk tau briew ba shaniah ubleu kwa habangi shekri ya ngidan kamban shaniah lut yala ka jingem ba yalam le isen bat ba pendam ya ki jin kam jangi bangi shaniah haka spa ka peu bangi dan ni haka ka jing kraw ni ka jing klain bor ni ka jing la haladihi hak sam sa ko sound ka dun riu ko ngan shaniah hagi renti limni ka wait lam janga kan pan eminga us david umat ka bor ban shaniah how play kawanra ka jing job nama usngu thu pakaranti ni ka wait lam kim la ban pen ni ki jimpun ki pai ipom ni ki sangti ki baklan bor ni na ka bor ki kulai ban long ka jeda henry ka jing shaniah how try belaj na ki bor ka jing yap bat na ki jing shapti ki baske sodong usngu thu ba ka jing shaniah how try ka long ka badon kam namar nadu ba udang long untang ukhna dong up long brot but hadu ba long usi kaniru kalong haka jingim jongi ngidei banang ban shaniah how dry yala ka jong ka jingim namangim tip ka bakumnu kala shai ka bangini kandu ki jingma ki jingduk ki jingpang ki jingele ki tma haka jingim ki jing shepting ndai abanginang ban shaniah how jisu dei tama wasngau thu yangi uni ken bala ai la ka jong ka jing na ka banta jongi kum ta tungin nang ban shaniah ha ki por baro blei bangi shakri ulong bala ban shaniah unom ino uyai don rangkat bangi ha ki por baro do blei kirko try jisu ai ki buram ba ka jingu tang shami bilong ba di hok
ban yo ik buram bat ke jingero ai ngu ik tin jomi ngaduai ba hapdeng ki jing e ba ki jing tan ju ba bunja kitma ba ki jing le bangi kendu do ngin nang ban shania tang hami jisu wala eat e bat wala shim ya ka jingkit pakhya halol ka dingna na ka banta jung ai ba iwei ki basngoi ka ni ka tin jomi bangin om kuslai haki ki ibaro henry bangin itu ya ka bor ka jomi nama dei tang mami wala ban shania ya rap ingi bangin nang ban shania bitang hami ka borome ashmi jisu hak te jisu ngaduai amen.